family is affected in Mawlynrei block. So Ka Eriong kala Pynjulor ya khat kendai Tylli ki Iing bat sau Tylli ki Dieng Ilektrik ha Mawlynrei henen kesngi. Habakren bat urang bat shnong ka Mawlynrei uba ornel pungrop ulaong ba ula pentip mardor sya ugram sevak u BDO bat Deputy Commissioner halor kani ke jingja. Ula pentip ru ba ka office jong u block development officer kila wan kami bat shim jingken halor ke Pynjulor bat kila shim ru ya kerteng jong ki long Iing ki bashem lanod. Ki Pynjulor ba khambun ka tang tunum Iing ka bala siap tapun neki biar ki ete kalong itu mersen jam tu Iing la pentip no sha igram seva la pentip sha i video la pentip la sha DC office sha Deputy Commissioner.